Haga kerteng upa baru kun baru mensim bakui. Amen. Kajing ye jong utrai jong yu Jesus Christ. Par kajing ye jong ublay. Lembat kajing ye selok jong mensim bakui. Kendon rengkat bat pi baru. Rengkat bat hiru. Ko henmen para ba ye hau Jesus Christ. Haga ne kajan miet kabamenta. Kadbang edang ye lom lang. Haga ka yeng khuy ka yeng kentang ka jong ublay kham tame haga ne ka sngi palay bakhuy haga banang kong nang shape ka jing sngungu ka lay shaw blay try kan rat namarba ka jing ye jong u yangi ka jing ye jong ublay naga banta jong i iway pa iway kalong kaba krau hadu kata-kata ha kaba ula ayangi ya kane kalat sashi sin biang ban ya don benta ban ya shim benta ha kane kajan miet kaba menta ban ya shim benta ha kane ka Eucharist bakhuy ha kaba ngipen kan mau ya lade ya kasngi ha kaba ujisu ulabu ya kane ka jingknya Eucharist ha ka bau Jesu ulabu ya kane ka jingknya ka bakhoitam ka jingknya ka bakrautam ka bau Jesu ula seng ulabu ha kane ka sngi ka bamenta ha kane ka sngi palai bakhoi kadai namar kata bamangi kumki khun jong ublay mangi kumki khun ba i je jong ublay ngidai ban IT hau ya kejing mut kejing perkhat jengi ngin IT hau blay ya kejing don kam jengi ngin asngungu ya hau blay na kabanta kejing i kejing sebun ka bau blay ulat he sei halor jengi iwei pa iwei hakane ka klemat ka bamenta kat bang idang ya lomlang hakane ka yeng ka jong blay tungin ya kemiyet ialah kejong kemensiam ngin pej ngor ialah kejong kemensiam ba lada ublay ui cisha lada ublay ui yang i hadu kata-kata kat no pat kajing i jengi ya ublay hadu kat no ngidon cisha kata kajing i jengi ya ublay mangi ha kajing im jengi kum ki priu ngilale sibun ki ai ki balapan sengausi ya ublay ngelapan sengusi ya ublay lengba ki pop ki sang jengi ngelapan sengusi ya ublay lengba ki kam ki jam jengi ki ktien ki thale jengi ngelapan sengusi ya ublay te hakne ko por ka khlemat ka bamenta kat bang edang ya lum lang hakne ka sngi khuy ka sngi kantang ka sngi hakaba ngi pen kan mau yala de ya ka jingbu jong Jesu ya kane ka sakramen jong ka Eucharist bakhuy tungin pen kre ialah de tungin pen kre ialah kejong kemensiam ban pediang yau Jesu hakadonot jengi ban pediang yau Jesu hakamensiam jengi da kemensiam ka bakhuy da kemensiam ka basngur ngin pan maap na ublay nak benta kilai kilat jengi baro bat ngin pen kre ialah de ngin pen thli ialah de ngin pan maap na ublay nak benta baro kikam ki bang yala pen sengusi ya ublay bat ngin pen kre yala de ba ngin long ki babet ban yashim benta hagane ka Eucharist bakhuy ngapla hau blay baron bor baro Melaki kemen kepala mengalami posibune dah berkat dah kikir dah kinam dah jumlah pelacuma dah jumlah pelacuma dah jumlah pelakrau esama memar kata kabar kemari aku kebaik sakti ya jangan berkirikut bagi kemen kepala menduai kementajma how tribe me
ublay badan bor baro unis nei yangi badan dalamap yakipop jangi unilam yangi syaga jing yam bam jukut. Amen. Tungin ya duai. Ngi ya lum lang ko play na kabanta ka jing khawai miet ba kan tang tam ha ka bau khun balakha marwei jang me hamar ba un sai tino ya la de sha ka jing yap ulapen khamti shi junom ha ka balang ya ka jing knya bathamai bat ka jing khawai jong ka jing ye jang u to ai ngi karpat bana kat kane ka jing maya ka bakraw ngin la bantong ya ka jing pura ka jing ye bat ka jing im dau trai jong yu Jesus Christ u khon jong me u ba im bar wasen shar rengkat ban me ha ka jing yalong ka we jong u men siem ba khoj u we u blai junom la junom. Amen. Kajing pulih na ke kitab Exodus.
kalong kat ar khot iwe hidu pra bat kat away hadu kat saw hagitu kisngi utrai ulakran Moses padu Aaron hari Egypt uni ubnayon salong na kapanta jong pi upasdangi kiwe pat kibenai un salong ubnai banengkong jong kasnem na kapanta jong pi kia to ya pa Israel baro ba ha kapanta jong ba ha kisngi ba shipo jong ni ubnai wei pu wei urang ba un shim wei khunang brot katkum ki yeng ki kpa jong ki wei khunang brot man ka khmat yeng padlada kanu ka yeng ka khniet breu kat ban bam ya wei khun lang brot tiu ta urang ba unia solang pad uba marjan yeng pad u pan biang breu kat no wei ula ban bam pen kenya ka jing bun breu na ka banta uta khun lang brot ukhun lang brot jong pi utei ban long ubatlem ushen rang ubala sisnem karta pila ban shimi u nakilang brot ne ki blang pat penri ya u hadu kasni pakhat saw jongni ubnai tat enda baru lang ki pai ba Israel kinyap penyap ya la ki blang hakapor janmet nang takin shim khindiat kasnam pat kin kalan ya ka harishat jingkhang baru arliang pat haka shauka chungki yeng hakibaki bam yaki kin ba me ka do akata kamet kabala shus ang rengkat pad ukku khlam thiat pad ujhur thang kin ya ba me ka hakane ka rukom pin ba me ka pad kisengkai balapan po kejuti halaki kejat pad udingdo halaka kti pad pidei ban bam kerke ya ka kalong ka paskha jong utrai nabangan yai lengba ke Egypt hakata kamet pad ngan shoyap ya ukhun nengkong baro hari Egypt ujong breu pat ujong umrat padia baru ki ble jok Egypt ngan setian bishar ngalong utrai kasna ma ki yeng ya pi shong kanlong kadak na banta jong pi pat habang ayu I ya kasnam ngan yai light na pi pat en om one here kanu ka jing penchitom pan penjot ya pi haba ngasyo ya kari Egypt kane kasngi kan salong kasngi jingkan mau na kapanta jong pi par pidei ban rakhe ya ka kum kanyam ka rukom hautrai pateng la pateng pidei ban rakhe ya ka kum ka hukum ka basi junam kaktien jong utrai na kasam shis pa khandiu kanamba jingwai pras pa shpo kasam shis pa khandiu kanamba jingwai pras pa shpo Thank
Kajing puli baar, kajing puli na kasiti baningkong Paulus bakut sa Kristan hakorin. Ko para ngalayop diang na utray, ya kata kaba ngala IT pateng ru hapi. Pa utray Jisu ha kata kamit balasyat kalaya ula shim ya u bat enda ula aingu, ula kedia ya bat ula ong. Kani kalong kamet chonga balaai na kabenta chong pi. Tule ya kani bankan mau yanga. Hagacu karukom ya kakuri enda lala bam uong. Kani kakuri kalong kacutang batamai ha kasnam chonga. Tule ya kani na kabenta katasin papindi ya ka. Pankan mau yanga. Namar katasin papinbam ya uku. Pat pindi ya kakuri. Pipen menta ya kachingyap utray. Tat hadu ba unwan. Kaktin jong utray. Sumaying. Utray undon rengkat batpi Rengkat bat biru. kajing play na gospel bakut katkum uyo anis. Kaburam hami kutray. Kalalong kasngi Yeshua kapas ka. Ujisu ulatip bakapor jangu kalapoi. Bauladei ban i no iya kene kaprothei bat ban leit sya ukpa. Ulaju i jalaki jong ki baladon ha kaprothei. Henry menta unsa pen i bau i yaki hadu ka bakut. Ujisu bat kisenran jangu kedang yabam jamiet. Uksui ula tersu hagadonut ujudas ukun jangu Simon Iskariot ba undino ya ujisu. Ujisu ula tip ba ula wan nau blay bat ba un salait pai shau blay. Ula tip ba ukpa ula aiti yaki baro ha kabor jangu. Te ula yeng na kata kejamit ula loit ya kejaingkup. Bat ula shimpiar da kejain na sengkai. Nangta ula the ha kadabor. Bat ula sedang bansait yaki kecat jang kisenran jengu. Bat banyat penrekiang yaki da ketaulia kaba ula shimpiar. Habapoi kakenti u Simon Petrus uni ula ong hau. Mensait yaki kecat jonga kenrat u Jesu ula jubab. Pimtip menta ya kaba ngale Henry pin satip hadien. U Petrus ula pen lanu ru menom sait ya kikijat jonga. Ladangam sait ya kikijat jong pi la jubab u Jesu pin long chu u senran jonga. U Simon Petrus ula jubab. Ko kenrat wat sait tang ya kikijat jonga. Henry
Habakumta to sait yanga bat kti bat kli ru. Ujisu ulapai ktien. Uta ubalasum ulakhui nadong syadong. Bat dan kam ban sait yalade lait tang yaki gejat. Pi baro pilong ki bakhui baro lait tang uwei. Ujisu ulatip lupa uwei ubandino yau nakata-katau ulaong. Ma pi baro lait tang uwei pilong ubakhui. Ondau la sait yaki gejat jengki ujisu ulakup biang ya kejaingkup. Ulalait pai shala kajaka ha kamiei bat ulakeli. Pis ngeutu ia kaba ngalale hapi. Pikot yanga unong hikai bat ukan rat bat kalong kabadei namar ngadalong shisha. Te lada manga ukan rat bat unong hikai ngalasait yaki kejat jongpi. Piru pidei ban yasait kejat mar keliang. Ngalaai hapi kanuksa bakumba ngalale hapi piru pin le kumju. Ka gospel jong utrai. Ko henmen para ba hau Jesus Christ kumbang alaong ha kajing sedang menta kasngi kadai kasngi kabakrau na kabenta jungi kum ki khon kristan khamtam na kabenta jungi kum ki catholic namarba menta kasngi ngi pen kan mau ya lade ya lai teli ki ki ba ujisu ulabu ha kasngi palei bakhui ha ka mondi Thursday ha ka por ka ba ujisu udang im ha ka ne ka sla perthai ha ka por ba ujisu udang yabam mit paskha bat kisan ran ki jong u ujisu ulabu ya ka ne ka sakramen jong ka eucharist bakhui ujisu ulabu ya ka sakramen jong ka jingpen kantang lengdo baru Yesu ula ayangi ya kane ka hukum bangin ya ye mar kaliang kane kadai ka jing ai ka ba Yesu ula ai na ka benta jangi iwei pa iwei ha ka jing im kristan ka jangi khamtam ka jing ai ka ba Yesu ula ai lengba kane ka sakramen jong ka Eucharist. Ha ka ba Yesu ula ai ya ka met bat ka snam na ka benta jongi iwei pa iwei. Knang ba lengba ka jing ya bam ya sip jongi lengba ka jing bam jongi ya ka met lengba ka jing di jongi ya ka snam jong Yesu ngin don kata ka jing ya dei ka ba ya jan bat Yesu ngin don kata ka jing Yadai kabaya jan baru Yesu uwan ban syong sa ban don rengkat bat ngi hakido onut jangi kanu kalong kabakrau na kabenta jangi bangi yo ya kane kalat ban pediang ya Yesu bau Yesu unwan ban syong hakido onut jangi ko henmen ko para ba ye kane kadai kajing kenya kaba Yesu ulabu na kabenta jangi iwei pe iwei ka jingkinya kaba krautam ha kaba Yesu ula aiti yala ka met ula aiti yala ka senam na kabenta jangi iwei pe iwei ban ayangi ya kata ka jingklain ha ka jinglong mensim jangi ban ayangi ya kata ka jingklain ha ka jinglong do jangi namarba mangi kum gi brieu ngi don shibun ki ki jingduna haga jingim jangi henrei lengba ka ne ka jing knya jong Yesu lengba ka jingbu jong Yesu ya ka Eucharist bakhoi
ngila bandon kata ka jing ya dei ka bayajan baru Jisu u don rengkat bangi Jisu u IT ya lade u IT ya ka met bar ya ka snam na ka benta jangi iwei pa iwei kane ka jing bu jong Jisu kane ka jing seng jong Jisu ya ka sakramen jong ka Eucharist ka penpau ya ka jing ie ka ba Jisu u don na ka benta jangi iwei pa iwei ka jing ie ka ba krau ha ka ba Jisu shem lakwa ba haba ula leitno na kane ka perthai shu e yang i thli henrei Jisu ula bu ya kane ka sakramen knang ba ka jing ie jong u na ka benta jong i kanang yai roi bar ka jing ie jong i na ka benta jong Jisu kan nang yai skem ko henmen ko para ba ie kane ka Eucharist ka ba Jisu ula bu ula seng ha kane ka sngi ka ba menta ha kane ka miet ka ba menta ka dei shisha kata ka jing ai ka ba ula ai na ka benta jengi habangi pe na ka jing pule menta ka sngi ngi yo i ba kumno Jisu ula pentamai ya kata ka jing bam paskha jong ki ju habangi pule na ka jutang ka barim ngilayo sngew ba kumno ki ju ya lumlang ban rakhi ya kata ka feast day jong ka Passover ngitip ba ha ka riti ha ka tradition jong ki Jews ki don lightly ki feast ki ba ki ju rakhe ka feast jong ka Passover ka feast jong ka Pentecost but ka feast jong ka Tabernacle but ka feast jong ka Passover kadai ka feast ha ka ba ki pen kan mau ya la de ya ka jing light marau jong ki nari Egypt but kane ka feast jong ka Passover kadai ka feast ha ka ba ki penyap ya ukhon langbrot but ki abam yasip ya uta ukhon langbrot but ya kasnam jong ukhon langbrot lata ha ki duar ha ki shaukat jong ki duar kumang yo sngew ha ka jing pule ka banangkong ka ba menta ka sngi baleng ba kata kasnam jong ukhon langbrot ka ba ki laknya kin sa laim but haba ublei unwan ban yai ha kata ka miet haba ublei un sa yoi haba uyawi un sa yoi ya kita kisnam ki badon ha ka duar yeng jong ki khun shenrang ki khun banengkong kin sa laim but Jisu ulapen kala ya kata ka feast jong ka Passover ya kata ka jingknya jong kimrat ya kata ka jingknya jong ukhun langbrot ha ka ba Jisu ula penkin ula IT yala ka jong ka met ula IT yala ka jong ka mensiam ula IT yala ka jong ka snam na ka benta jongi te menta kani ka jingknya Eucharist ka ba ngijuknya man la ka sngi kani ka jingknya Eucharist ke bangi jua shimbenta man la ka sngi ublei kadai kata ka Passover ka bathamai kadai kata ka feast Passover ka bathamai ha ka ba ujingknya deishu uta ukhon langbrot ubaki ju keju kenya ha ka por ka ba menshua but uni ukhon langbrot udai ukhon langbrot ubathamai baru ta ukhon langbrot ubathamai udai utrai jangi Yesus Kristus ha ka ba Jisu ula IT yala de ula IT yala ka met bat yala ka snam bat habangi pediang ya ka met bar ka snam jang Jisu ngi yo shisha ya kata ka jingim ka bom cukut ngiyo ya kata ka jingim ka bathamai ngiyo ya kata ka jingim ka ba Jisu ula ai na ka benta jungi iwei pa iwei ko henmen ko para ba ije kanika jingknya jong Jisu kadai ka jingknya ka ba krautam namar ba Jisu ula IT yala ka jong ka jingim kumbang yo sngew na ka jing pule ha ka
gospel jong u Yohanes u Jisu ula ong ba omdon kanu ru ka jing ye ka ba khamkor ban ya ka ba ngi IT na ka benta ka jing im na ka benta jong ki wei pat na ka benta chu ong jong ki parlo. There is no love greater than to lay down our life for our own friends. Kumba ngiyos ngeu na ka jing pule na ka gospel jong u Yohanes. Baru Jisu ula pen I yala ka jong ka nuksa. U Jisu ula pen I ya ka nuksa ka babhatam ha ka ba ula IT yala de na ka benta jong iwei pa iwei. Ula IT yala ka jong ka jing im knang bangin yo ya kata ka jing im ka bom jukut bangin yo ya kata ka jing im ka bathamai. Teko henmen ko para ba ije haba ngi yo I ya ka jing I jong Jisu na ka benta jong I te mangiru ngi dei ban pen pai keliang ngi dei ban pen I ya ka jing I jong I ya u Jisu ngi dei ban pen I ka jing I jong I ya u blei te kumno ngila ban pen I ya ka jing I jong I ya u Jisu da ka ba ngi ya I mar keliang da ka ba ngi ya map iwei ya iwei pat da ka ba ngi kongu ya ka hukum ka jong ublei da ka ba ngi kongu ya ka ka ba ublei u hukum yang I banle leng ba ka ni ngiru ngila ban pen I ba mangiru ngi don sisa kata ka jing I jong I ya ublei ko henmen ko para ba I je ka ni ka Eucharist ka ba ngi rakhe ka ba ngi kinya man lagas ngi kadei shisha kata ka ba ka jing ai ka ba krautam ka ba u Jisu ula ai na ka benta jungi iwei pa iwei habang ipule na ka gospel mandagas ngi yo sneu ba kumno u Jisu haba ula ya don lang bat kisen ran jeng u haka jeng bam jamiet u Jisu ula ngiyos ngau ha ba u Jisu ula ong ba ula I yala kisen ran bat kata ka jeng I jeng u kadai ba ula I yeki hadu ka bakut ula I yeki hadu ka bakut kumno u Jisu ula ban I yeki hadu ka bakut namar ba u Jisu ula tip lupa ba un sadon ubandino ya ulatip lupa ba Petrus salen ya kibadon ki apostol kibadon rengkat badu kidai kinong krong khajana kidai kinong pop ki senran kibadon badu ulatip lupa bakin sa I no ya ha kapor ba udon sadon ha per ket semani Henry watla kataru u Jisu uladon kata ka jing I ya kisenran jong u berkata ka jing I jong u Jisu ya kisenran ka jong u kadai shisha kata ka jing I ka bom cukut berkata ka jing I ka bom cukut ka ba u Jisu ula ai na ka benta jong I iwei pa iwei kadai kane ka jing bu jong u ya kane ka Eucharist bakhoi ka jingbu jengu ya kene ka sakramen jong ka Eucharist bakhoi but menta ka sngiru ngipen kan mau ya lade ya ka jingbu jong u Jisu ya ka sakramen jong ka jinglong lengdo namar ba habadon ka jingkinya don kam ya ulengdo but habadon kam ya ulengdo don kam ru ya ka jingkinya lada omdon ulengdo omdon kajing kenya lada omdon kajing kenya omdon ru ulengdo deina kata kadau u Jisu ula buru hagane kasngi ya kata kasakramen jong kajing long lengdo syabom cukut te mangi kum kipai Kristan hagane kapor kapamenta ngidai ban duai na kabenta ki jong ki lengdo ngidai ban duai na kabenta baro ki lengdo hasatlak kaperthai khnang ba kinla ban nang yai priang pen priang ya ka khubwar ka babha ka ba u Jisu ula benshet halor jongki ka ba u Jisu ula ai halor jongki namar haga jinglong briu jongki kin sadon shibun ki ai ki ba one
ban pensyoi ki kin sadan sibuan ki jing shitom ki ba kin saya kendo henry lengba ka jing dawai jongi lengba ka jing kerpat jongi ngin sadang yai la ban yai trei hakata ka lengka ka ba ujisu ulabu na ka benta jongi kadai ti jongi iwei pa iwei bangin duai na ka benta ki lengdo kadai ti kadai ka kamram jongi iwei pa iwei ba ngin duai na ka benta jongi bakin nangla ban trei shidrhem bakin nangla ban trei na ka benta ka hima jong ublai bakin nangla ban penpriang bakin la ban sam ya kata ka jing ie ka jong ublai ya kata ka jing ie ka ba ublai ula ben shet hal hakaterpeng jong kilengdo namar ba klem ka jing dawai jong pi ki pai kristan klem ka jing dawai jong pi ki pai riu ngai ka jing long lengdo jongi ka jing long riu niam jongi kan salong kata kebetulat henry lengba ka jing yarap jong ka jing dawai jong pi lengba ka jing yarap jong ka jing dawai jong ka jing puson jong ka jing kerpat jong pi ka jing long lengdo ka ba ujisu ulabu ha gani gasngi kan salong sisa kata ka baskem ban ngin la ban yai trei na ka benta ka hima ka jong ublai bat kumnu ngila ban trei na ka benta ka hima ka jong ublai kumnu ngila ban trei ban pensa priang ya kata ka hima ka jong ublai lada ngidon kata ka mensiam jong ka jing sngorit lada ngilon kata ka mensiam jong ka jing sngorit habang ipay na ka gospel baro ki sautli ki gospel naga gospel jong Matthews jong Lucas bat Markus ngiyoi ya ka jingbu jong ujisu ya ka sakramen jong ka Eucharist bakhui bat habang ipai par haga gospel jong Yohanes benta kasngi wat lada ngi Raki ya kene kasngi jong ka jingbu jong ujisu ya ka sakramen jong ka Eucharist bakoi henry ngi syam ha jing pule menda kasngi ba Yohanes u bu kerpang yaiban ya ka jing kordor jong ka jing sai kejat uklem keren syapang kumno ujisu ubu ya kene ka Eucharist bakoi henry haga jing pule ba arpat ngiyos ngau kumno ujisu kumno lengba jong Paulus uyathu ba kumno ujisu ulabu ulaseng ya kane ka Eucharist bakhui kadau namar ba hagapor mensua hagapor ba kila sedang ban ya kane ka Eucharist bakhui baro kipai ba kijuyawan bat kijia lumlang kijuyawan bat kijuya bamlang kijuya siplang ya kane ka Eucharist henry hapdeng jong kata ka jing yadon lang jongki kaladon ka jing bom ya sngotu jingmut kitu ki briu ki bakham brius pa ki ya bamlang para brius pa kitu ki briu ki bakham duk kim yo lat ban ya lumlang bat kita ki brius pa deina kata kadau bau Paulus uwan bat u pensyai halor jengki ba ka Eucharist kadai na ka benta jong baro ba ka Eucharist bakoi don bakrau don batri don barius pa don baduk don barit don bahe baro kilong tangkiju ngia bam yesip ya kamet bat kasnam jong Kris bat u Yohanes lengba jong kani ukwa ban pensyai yangi ba ka Eucharist ba ka jinglong lengdo jongi kadai ha kata ka nongrim jong ka jing sngaurip kadai ka nongrim kadai ha kata ka nongrim jong ka jing i jongi ya ublai kadai ha kata ka nongrim jong ka jinglong rit jongi da ka ha ka ba ulapen i ya ka nuksa jong ujisu kumno
Jesu wat lada ulong ukan rat wat lada ulong ublei henrei ula shim ya kariti ula shim ya kadeiti ban long kum usan ran ban long kum umrau ban hiar ban sai ya kikchat jong kisan ran jong u ha ka jing shisha kat kum ka tradition kat kum ka riti ka dustur jong ki pai ba ju kadai ka kamram jong kisan ran kadai ka kamram jong ki mrau ban sai ya kikchat jong u ken rat kadai ka kamram jong ki ban sai khuj ya kikchat jong u ken rat te haba u Jesu bat kisan ran ha ka miet jong ka sngi palei bakhuj haba kila dep ban lek na ka banta ka ministry jong ki haba kila wan pai shala yeng na ka banta ka jing khawai bakhadu u Jesu ha ka ta ka por ula ha ka ta ka por ula yeng na ka jaga ka ba ushong bat ula lek ban sai ya kikchat jong kisan ran jong u kani kadai ka jing hikai ka ba mangiru iwei pa iwei ngidei ban buat bat bangidei ban puson ha ka jing im jongi ki ba man lakasngi bahadu katnu ngadon shisha kata ka mensim jong ka jing ngaurit ban shim ya kata ka riti ban shim ya kata ka dehiti ka dustur ban long kum umrau ban long kum usenran ban sai ya ki kichat jong ki wei pat kalong ka kam ka ba po tam kalong ka kam ka ba ja kliatam ban sai ya ki kichat jong ki wei pat henrei u Jesu ulakwa ban pen inuksa ya kisan ran jong u kwa ban pen inuksa ba makiru kidai ban le ya ke ei ka ba ulale na kata kadau u Jesu ula lek bar ula sai ya ki kijat jong kisan ran jong u ula lek ban sai ya ki kijat jong kisan ran jong u ko hanmen ko para ba e kaniru kadai kata ka wei ka jing hikai ka ba u Jesu ula ai yang i mendakasngi ba mangiru ngin long kita ki briu ki ba ngaurit namar u Jesu hi ula ong ba ula wan sha ka ne ka perthei ban sya syakri hakiwei bakiwei kin syakri yau henrei ulawan syakan ke perthai ba mau un syakri yakiwei ban mangiru kum ki pai kristan mangiru kum ki khun jong ublei mangikum ki balajit jong ublei ngiru ngidai bandon shisha kata ka mensiam ban syakri iwei ya iwei pat ngidai bandon kata ka jing ngaurit ngidai bandon kata ka jing ngaurit ka mensiam ka bakloi ban syakri iwei ya iwei pat ban ngila ban long ngila bandon kata ka mensiam lada ngidon ka jing ya jan bat ublei lada ngibut ya kanuksa ka ba ublei u Jesu u labu na ka benta jengi u Jesu ula ayingi ya kanuksa ka ba bhatam ula ayingi ya kanuksa ka ba biangtam bangin buat te kadai ti jengi kadai ka kamram jengi bangin buat ya kata kajing hikai kaba u Jesu ulabu na kabenta jengi iwei pa iwei te ko henmen ko para ba ije ha kene ka janmiet kaba menta katba ngidang ya lom lang ha kene ka sngi khuai ka sngi kantang ha kaba u Jesu ulapan pau ya ka jing e jengu na kabenta jengi iwei pa iwei mangiru tungin pen pau ya kata ka jing e jengi yau Jesu ngin pen pau yangi ngin pen pau ya kata ka jing e jengi hiwei ya iwei pat bat bangindon kata ka mensiam jong ka jing ngaurit ngindon kata ka mensiam jong ka jing ya tiplam ngindon shisha kata ka mensiam ka ba shitrhem ban syakri iwei ya iwei pat tu ai ba kane ka sakramen jong ka Eucharist bakhui ka bau Jesu ula seng ula bo tu ai ba kane ka sakramen jong ka jing kentang lengdo ka bau Jesu ula seng ula bo bat kane ka jing ai jong u Jesu ya ka hukum ka bathamai bangin ya i mar keliang kan su thiet halor jongi iwei pa iwei kan su thiet ha ka men siem jongi kan
nang yai rehem ha ka men siem jangi khnang ba ka jinglong kristan jangi kan long shisha kata ka jinglong kristan ka ba shit rehem kan long shisha kata ka jinglong kristan ka badap da ka jing ie ya ublei ka jinglong kristan ka badap da ka jing ie iwei ya iwei pat tetungin ya dawai ha ka ne ka por na ka banta ka ne ka jing thmu kham tam e ha kine ki lai saus ngi ha ka bangi pen kre ya la de na ka banta ka jing job jong u Jesu ya ka jing yap ngi don kam ban pen kre ya la de ban pen thli ya la de ban puson hala ka jong ka men sim ya ka ei ka ba u Jesu u la le na ka banta jongi te tungin ya dawai ha ka ne ka pur na ka banta ka ne ka jing thumu en ya ro ya u Jesu Christ Tementangan sadon ia kajing sai kejat. Insyum ka namba jingwai ka namba nyup kendai. Ka namba nyup kendai. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
pesan. Singapha yang baro na kabanta ka jing dawai jing kiri ngai.
ha kene kasngi bau trai jengi ula ai hangi ya ke Eucharis tungin ya duai na kabenta ka jing ya e bar ka jing ya long ka wei chong ki briu baro Kejubab kolong atrai skor kejing duai jungi to penroy kejing e jungi atrai tu skor ka jing duai jengi to penroy ya ka jing e jengi na kebentau ku babakut ki bishop berkileng do baro keleng ke perthai bahak baki alam ya kabalang ki deben penpau ya lade gum ki syakri jong ki breu silenter kejing im ha kejing syakri ya ka gospel da kamansim ban ai tilut tongin ya duai ya utrai atrai tu skor ka jing duai jengi to penroy ya ka jing e jengi na kebentai ki kenhun balang Kristan baro ha ke perthai badak ba syashkor ke jing duai ujisu to ken yalong kawai kendup yalong lang kawai ka kenhun lang brot hapo ke jing yalam ukris unong syarai batang mau tongin ya duai ya utrai atrai syashkor ke jing duai beto penroy ke jing e jungi na kebentai ki jaj benriu baro badak bakan mau babaro ki breu ki long ki khonu blai basipara baro lang en om don shu ka jing yesun kitma bad ba en sensyar tang ka jing sok ha ka perthai tongin ya duai ya utrai atrai tu skor ka jing duai jengi penroy ya ka jing e jengi Na kabenta ki parbangi jengi hang ne pakito ki bomlong Kristan kintup yu i yak jeng e bisisya paramaki pat kumta ban ring yiki show Kris tong nya duai ya utrai atrai saskor jeng duai jengi penroy jengi jengi na kabenta ki tingkot pandup mi kilendo abdeng ki kun ki ti jengi ki pansam yangi ka jeng bam yu Kris bat ya tin ublai tong nya duai ya utrai skor jeng duai jengi to penroy jengi nagabanta gendo setelah kepertai khamtam gendo batrei pris jengi Father Jobi bi jengi Father Nicholas kumjuri Father Walambor paklong sisa ki sekri jong blai ki bakring khamjan yang iwei pi wei sautrai tong nya duai ya utrai atrai tu skor ka jing duai jengi to penroy ya ka jing e jengi ngin ngap jar jar menta sipor pat ngin bu ya ka jing thmu jengi ya ka jing don kam jengi ya ka jing don kam jong ka yeng ka sem jengi ngin bu ba ro ha kakti badan bor jong utrai to yarap yangi atrai ban ya e mar kaliang kumba mela hukum to yarap bangin yamap mar kaliang daga jings bun to penroy ya gajing e berga jings bun men sem jangi kat bangi pediang ya ka Eucharis bakhoy ngipan ya gane lengbau Kris utrai jangi Sabai syong. Ngin syem kanam ba jingwai kanam balai spa du punyo. Kanam balai spa du punyo.
tu dawai ko para baka jingkinya jonga bat jongpi kan long ka bab diang hun hau blai ukpa baran bor baro Tu time teng jingda nang ti jongpi na benda sigaro ulong teng jongu kajing toy gi para barang buku jongu baro oi. tu ngin ya dawai tu ai hangi ko try ngi karpat bangin la ban shim benta ha kini ke jing maya namar kata sien bala pen benta ya kene ke jingknya la pendep ya ke kam jong ke jing siu spa yangi ngipan ya kene dau kris utrai jengi Amen. utrai undon rengkat bat pi baro Ringkat batiru. tu kan tiu ya la kido nut Ngi kentiu ki shao trai. tu ngin ya ngu ya utrai kan rat ublei jengi Ka shong ho pada kadai. da shisha kalong ka basyong hok bat ka badai kadai ti jengi bat ka jing penim yangi haman lakapur bat ka jaka banaingu yame ko try ko khpa bakhui ko blai baran bor bat bom chukut lengbau try jengi u Jesus Christ namar mau ulong ulengdo basisha bat bom chukut uba da ka babu ya karwiti jong ka jingknya ka banne junom wala terwa yala de nang kong e hami kum ujingknya bapen im badala hukum yangi ban terwa ya kane ka jingknya ban ken mau ya u kadba ngibam ya kado jong u ya ka balaknya na ka benta jongi lapen klan yangi bat kadba ngidi ya ka snam jong u ya ka balapen play na ka benta jongi lasai khuj yangi bat kumta rengkat bat ki angel bat ki ar kangel ki khets iem bat ki hima bat baro ki pait belien bat ki bor jang ka peneng ngirwa ya ke jingrwa ya ro yemi kat ba klem sange ngi pen bena hame namar kata gukpa bais nei e lengba u Jesus Christ ukhon jangme utrai jangi ngiduai bat karpat rit ba men pediang men karkhu kardo ya kine ki jing ai kine ki jing terwa kine ki jing knya ba khoi ba klem bit ngit kabangi terwa hame nengkong e na kabenda kabalang katolik ba khoi jangme tu sengobha ban ai haka ka jingsuk tu sharai tu pentli patu sensyar yaka habaro shitlup ka prathai rengkat paru syakri jangme u Francis ukpa bakhu jangi u Archbishop jangi Victor Lengdo u Bishop elect Wilbert bat kito kiba bat ya ga jing shisha bat kiba ai pateng ya ga jingek Catholic bat apostolic Tukan mau ko try ya ki syakri jangme bar ya baro ki ba ya lum lang hangni ki ba metip ya ga jingait bar ga jing reu blai jangki ngiterwa hame na ga benta jangki ya kane ka jingkinya baro bat makiru kitarwa yaka hame na kabenta yalade
bat nakabenta ki bahayeng hasem jengki baro nakabenta ka jing seus pa jongkamen siem jengki ka jing kermen bakin koi kin kia kin suk kin sain bat ki pendep yala ki jing kular hame ublei bom jukut ubayem baru basisya da kabaya selok bat kabalang salonsar bada kabarakhe ya kani kasngi bakan tang tam ha kaba yautrai jengi u Jesu Kris la ai tino sya ka jing yap na kabenta jengi ni kan mau buram kerpang ya ka Maria badan buram ka thai suti junom ka kami jong ublei baru trai jengi u Jesu Kris baru Joseph bakhoi ukurim jong ka thai suti ya ki apostol bat ki martir bakhoi jangme u Petrus baru Paulus u Andreas, u Jacob, u Ioannis, u Thomas, u Jacob, u Philip, u Bartholomeus, Matthews, u Simon, baru Judas Thaddeus, u Linus, u Cletus, u Clement, bat Sixtus, u Cornelius, u Cyprian, u Laurentius, u Chrysogonus, u Ioannis, bat u Paulus, u Cosmas, bat u Damian. Bat baro kiri khu jeng me ngi kerpat bada ki jing dawa bat ki jing dawai jeng ki baha ki ai baro en kershan yengi da ga jing yarap bayada jeng me namar kata ko trai ngi kerpat yame bamen pediang sngau bha ya kane ga jing trawa jengi ki shakri jeng me bat naga yeng kasem jeng me baro ka wei to penyai ya kisngi jengi haga jing suk jengme to hukum bayan pelai yengi naga jing jot bom jukut bat nyeu lang yengi lem bat ki kenhun jong kito kiba melajit ngi kerpat yame ko blai kan rat bamen sngau bha ban kerku ban kubur ban men jur nadong shadong ya kane ga jing terwa kinya penlong yaka kabaken ja men sim bat kaba priang hun Bahkan dup kalalong yangi kamet berkasnam jang ukun ba jang me utrai jangi u Jesu Kris. Ha kasngi shua ba unsha shitom na kabanta ka jing panim jangi ba na kabanta ka jing panim ya baro kabalong menda kasngi. Wala shim ya ukpu hagikti ba khuj bat badon burom jangu. Da ka ba khmiet ya kikmat shabneng. Syame ku blai ukpa badan bor tam jong u pada kaba aingu yame ula duai ula kerku ula kedia ya ukpu bar ula ay u halaki senran uong to shim bato bam na kane phi baro namar kane kalong kamet janga ya kaba NIT na kabenta jong phi ha gajuk garukom andalala yabam ulashim ya kane kakuri bakordor halaki kti bakhoj badon buram badaka ba aingu biang yame uladwai kerku bad ula ayaka halaki senran da kabaong toshim baturi na kane pibaro namar kane kalong kakuri jangka senam janga jangka jutang batmai badbom jikut ya kabayan penmi na kabenta jongpi pana kabenta ki babun na kabenta ka jingmap ya ki pop tole ya kane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ai Putra
namar kata kutrai kenrat da kabakan mau burom ya gajing sha shitom bakhuai ya gajing mipat na gajing yap paria gajing kieu badan burom shabneng jong ukris ukun jong me utrai jongi na gajing ai ki bamela ai hangi mangi ki shakri jong me bat ki paj bakhoj jong me ngitarwa ha ka burom bakrau jong me ya ujing knya batlem ujing knya bakhoj ujing knya baklem tho bria ukbu bakhoj jong gajing yembom jukut bat ka khuri jong gajing panem bom jukut tos ngobha ban khmi yaki daga khmat bajam nuat bat basbun batu pediang yaki kumba mila hun ban pediang yaki jing ai jong ushakri bahok jong mei u abel ya gajing knya u abraham u blai jongi ha gajing ei bat ya gajing terwa u lengdo orang ba jong mei u melki sedek u jing knya bakhoj u jing knya batlem da ka bas ngauret ngi karpat yame ko blai baran bor baro ban batha ya kine ki jing terwa enra dai kikti jang wangel bakhu jang me syakaduan jang me shajrong hakmat kaburom blai jang me bamangi baro ki bayabam yasip ya kamet berkasnam bakhoi tam jang ukhun jang me da ka bayo benta ya kane kaduan kadupat nyendap da baro kajing ei bat kajing kerku baken jabneng tu kan mauru ko trai ya ki shakri jang me ki bala khlat no ki bala leit no hashua jangi ya ki bala shon shap nagadak kajing ei bat ki bala yo thia ha kajing suk ya kine ko trai bari kito baro ki balayo thia hau kris ngi karpat ba men ai ka jaka jong ka jing tngen ka jing shai bat ka jing suk yang iru kinong pop ki shakri jong me ki ba kermen ha ka jing isnei ba kan rei jong me to sngau bha ban ai bha ai ben talem ha ka jing yeslok jong ki apostol bat ki martir ba khoi jong me lembar yohanes nong pen baptis u Stephen, u Matthias, u Barnabas, u Ignatius, u Alexander, u Marcellinus, u Petrus, ka Felicita, ka Perpetua, ka Agatha, ka Lucia, ka Agnes, ka Cecilia, ka Anastasia. Bat baro kiri khoj jang me ngigar pat yeme ba mensya yangi bandon lem bat ki om da ka batheu ya ki jingdawa Henry da ka ba ai ya ka chingmap ei jang me da uba halagasngi ko trai me thau ya ki ei ki ba bha me pen khoj ya ki me ai jing im ya ki me kar khu kar do ya ki bat me ai sbun ya ki hangi da u lembat u bat ha u kan long ha me ublei ukpa badan bor ha ga jing yalong ka wei jong umen siem bakhoi baro ka burom bat ga jing yaro junam la junam kumbala hukum yangi da unong penim bat kumbala hikai yangi da ka ktien blai nginut ban ong ko ba khap nang kan long ka bakruai ka kerteng jangme kan wan ki hima jangme ka long ka mon jangme ka ka khandau ko ma hab nang to ai gi manda ka chimbam jingi ka ba halagasni bat to ma yangi ka rang kam jangi kuma yero ma ka balasne yangi bat wa yalam yangi cha ka jing pan shoi Henry to pelai yangi naga basniu. To pelai yangi kerpat ko try naga jing sniu paro. Haga jing sebun jang me. To ai jing suk jing sain hagi sngi jangi. Knang ba. Da ka jing yarap bat ka jing isnei jang me. Ngin light barabor naga pop. Bat ngin yo jing yada haga jing jenjar baro. Kat bang idang ap kmi lenti ya ka jing kermen bakhuj bat ka jing wan pat jang unong penim jangi uji sukris. Ko try Jesus Christ
me ubalaong haki apostol jang me ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga ngai happy wat peit yaki pop jangi henry yaka jingai janga balang jang me pan haka jing subun jang me to ai haka yaka jingsuk bat ka jing yatali ka wei kat kum kamon jang me mami ubaim barubasan syahar junom la junom ka jingsuk jang utrai kandan barbor rengkat bat pi baro tungene terwa yaka ka jingsuk iwei ha iwei ba Hakmi ukon langbrod jang ublay hakmi ubakit no yaki pop jang kaprothai suk kito ki balakot syaga jing khawai jang ukon langbrod Kanambanyo punriu. Kisah
halaka do nuot menta tungin puson yau jisu bala IT yala di kum gajing baham nak benta jungi ulawan ula besar yangi da kamet berkasnam jung uhi tungin dem ngin ngu ngin mani yu langim long ie ko Jisu milawan ban rung ka dono jungi ban pelong ya ka dono jungi kaja ka syong ka jome tu pen kentang yangi tu pen kuut mami yangi ko kenran ya rap yangi ko kenran ban nang syempang syusyu ya kajing iet kabajeliu sat kajongme hikai yangi ban iet hikai yangi ban long kibas nguret hikai yangi ban long kibakongu hikai yangi ko kenran bangin yai don ya kagerteng jongme hakir miang sentur jongi man lak klikmat ko Jisu ba iet nira kamat jemi ya imei ipa kimen kipara kibahayeng kibasem kiparalok kiparajor kijongi kibahalor kijongi nira kamat jemi ko kenran kerpang ya kikun ba iet kijongi kibadai kiling do sok lay ya kibamela jiet kerpang kum hakan ni kasngi hakabamela sing ya kesakramen kejing kentang lendo bat mela sing hiru ya ke Eucharis bakul kublay shibun ko kenrat ya kini kejing iet kejongme kaba memkwa ban i kun swet ini nrei mi ai don ringkat bat ni lingba kikti bela kentang jong kiling do sok play kiba mela ayangi Jisu bas buntam tukur ku yaki iway pa iway record ko kenran yaki bakin yai ne barabor kacing iet kajong me what sha kunran buksud ukrai un penjot kajing ien kajong ki rei bakin nang yai ne barabor hakajing syakri yame lengba kajing yalam jong mensiem jong ni IT hame ku Jisu ba iet ya ka percaya baro kowe tu ai pa kajing suk kajong me kajing iet kajong me kan sensya hakiri baro ai ku kan rat bas buntam baki beriu baro keleng setelah ka percaya kin pai no kloy shemi kin pendem yala kamon hame ko Jisu ba iet ko Jisu ba tiang nira hame ya baro kiba pang kiba sitom kiba duk kiba kerdu kikon swet kikon rangli kibam dan manu ban kan mau yaki a Jisu ba iet tu pentingin yaki tu pensingan yaki Jisu ba iet nira akamat jome yaki tu kiba syaban ben kamtam na kabenta ka jingit kijongki nira akamat jome yak tu ki ban petwir na ki daw jong ki thma na ki daw jong ki jing syam lanot jong ki ha ki jing lan shop jong kamariang bat ki babun de ki daw Jisu batiang ya ki baro tukur ku kerdo tu pentengen tu pensingan mami ya ki ha kan ni kapor tungin pai menta sya kasla sispa iwei banduai kerpang na kapta kiling do jong i baro keleng setelah kepertai ko Jisu tu pet da kajing so iet
yala ki jong kiling do ndak yaki da ka jing shirhem ka bakut na ka banta ka jing kelak rumut jong kilang po wat sya bagi kiti bla pensle jong ki kimbit ngit bagi kita man kesni ka met baklem thok bria jong ni wat ai bagi miang cintur jong ki kimbit ceklia bagi sau perang da kasnam ko dor tam jong ni tori ko iki jong ki bagi nambit percaya namar kidon yakidak bangja neng jong jing long ndo pernah jong ni tukur kui jing tray juki bakin say so terhai but ai begitu iki bagi syakri gani ko percaya kin long yaki kijing dengan hambeneng amen nak benta kini kijing temu jungi baro nak benta kijing temu jong kupa bakut tunginya dua ilang ko kupa jungi ubah beneng kanong bakut ikateng jungi kan wan ki ma jungi kanong kumon jungi akndong ba beneng to ai bala kasni batu ma pingi kering kang jungi kumbangir ma ki bele sni wat yalam ni syang jikin shoy mrei ke pelai ni na ka basni amen ku belai ku maria badak da kacing utrai ndo ka terkui kana pede kintai bala kerkui so ko jompa jisu o maria ku kemi jom belai tu dua ndo ta jini kinam ko menta berakapor jingyap jingi amen kaburam haukpa badauku menamsi makut kumbang lalong bamningkong junta parabor jinom la jinom amen ko henmen para ba ide menta ngin sadon ia kajing mani sakramen ha kaba ngin bu ya kamet jong ujisu hang tei hapo ka tabernakel kabala penkre ha kaba ngi penken mau ya lade bau jisu uladon menta ha ga jingsha shitom uladon menta ha ga kper ket samani bad ulakot yangi iwei pe iwei bangin yashim menta lang bangin yadon lang ha kata ka jingsha shitom ka jong u haka kper ket semani te mangiru haka ne kapor ka bamenta hadien jong ka jing doai jong ka communion nyin sa yashim mentalang da ka jing shitrhem ha ka jing mani ya ka sakramen ha ka ba nyin penken mau ya lade ya ka jing sha shitom ka bau jisu ula sha na ka benta jongi ha ka ba u jisu ula seep da ka snam ha ka kper ket semani ha ka jinglan a ka jong u te mangiru ngin yeshim mentalang ha ka ta ka jing sha shitom ha ka ta ka jing duai jong u jisu wat ai ba ka mensiam jungi kan long ka bapcha wat ai ba ka jing sho sam thia kan wan ban leng shop hangi henrei tu ai ba ka mensiam ba shir hem jungi kan don ba ngin mani yau jisu ubadon ha preng jangi ubadon ha gani ga eucharist bakoi u jisu ubadon ha ga per ket semani un ayangi ya kata ga jingklain un ayangi ya kata ga jing shirhem hashwa bangin yo ya ga jing dawai hadien jang ka communion mentang kwa ban ai ka gift ka jing ai ngabha yakine ki apostol ki balaya simbenta haka jing sai kechat te hadien kata ngin sayo ia ka jing doai hadien ka communion bat hadien pat ngin sayo ia ka jing mani sakramen
tolongin ya doai to ai hangi ko play baran bor baro ba kumba la pen thamai yangi da ga jing khawai ukun jang me ha ka ne ka jing im kum taru ngin la ban le kemen ha ga jing khawai jang u shi junom ma u uba im baru basin char junom la junom Amen. sengop hadam kho si baro Ngaken tiu ka surjona ban burong yunong penin wai penaka jing maya jong kam ne musim jingin jong lupai ban siu kara En yero bat pendon burom man lagapur Ya kasaka menunggu tambuan. ka burom hau pa berhau kun berhau mensim bakui En yero bat pendon burom man lagapur ka burom hau pa berhau kun berhau mensim bakui
En yero bat pendon burom man la kapur. Kau burom hau kpa berhau kun berhau mensim bakui. Jesu bayi. Hagan ika klimat kapamenta. Kat bangi dang yelum lang. Hagan ika ying kui jong me. Kat bangi dang yelum lang. Hagan ika jaga kapakentang. Hagaba ngiyashim benta. Bat kajing sya shitom jong me. Bat kajing leng a. Kajing pisa jong me. Hagakper Getsemani. Hagaba ngiyashim benta. Ha kajing mis em jang me nagasnam. Ngidem krup hang ne hakmat jang me. Ngidem hang ne ban mane yame. Ban yero yame. Ban ai kajis ngangu na kabenta. Kajing gerku kiba melate sei halor jangi iwei pa iwei. Kamtam e. Hagani kasengi, hagaba mela bo mela seng, ya ka Eucharis bakhui, ka jingknya, kaba krau tam, kaba mela kenya, na kabenta jangi iwei pa iwei. Kublai shibun ka Jesu, na kabenta ka jinggerku kaba mela the sei halor jangi, ba mela wan bandon rengkat bangi, bansa bangi. Ban syong ne hakido nuot kimen siem ki jongi wat ladangi lei wat ladangi dei tangki brio ki betlot Henry medon rengkat bangi Mary mesumar sukher yangi badmenta ngiladon hang ni ban yashim bentalang ha kata kajing pisa kajing leng a men siem kajong me. Ha kaba ki apostol ba i jang me ki ba mela jit ki la klet ye me kajing tlot brio jang ki kala penlong ye ki ban klet ya kajing ye jang me ki apostol ba i jang me ki la deno ye me ki la len ye me ki la pet ha ba ki la yo i ba medan ha kata kajing janjar ha kata kajing sya shitom ha ba melakot yaki banduai lang kila don ha pedeng kata kajing yo thia what I could try ba kajing tlot brio jangi what I ba kajing tlot jangi ha kajing long men sim jangi kajing tlot jangi ha kajing long met jangi ha kajing long do jangi kan pen long yangi bangin len yeme kan penlong yangi bangin syo samthia Henry to ai ba ka jing shit rem ka bengala yo name lengba ka jing don rengkat jeng me hakidon hut jengi lengba ka jing don rengkat jeng me ha ka jing im jengi lengba ka Eucharis bakoi kan pen shit rem yangi kan ai men sim yangi bangin nangla ban yo ya kata ka jingei ka baskem ya rab yang ikut rai hakan ka puar ka klimat ka bamenta wat ai ba kanu ka jing pen syoi kan wan ban telep yangi wat ai ba kanu ka jing pen syoi kan wan ban long yangi ban jingai na me Henry to ai ba kajing ie jeng me kajing hikai jeng me yangi bangin long ki bas ngeurit kajing hikai jeng me kanuksa jeng me bangin long kita kisen ran jeng me bangin long kita kinong buat jeng me da kajing ngeurit ngin la ban yaisha ya kajing shitom ya ki baro ki ba wan ban pen syoi yangi Jesu ba iye to don rengkat bangi hagni kapur
Yigerpahat yame, bamen ay yangi ya umen siem jang me, tu ay ba umen siem ba koi jang me, unri unda un sumar sukher yangi, un yarap yangi, hakne ka puar ka klimat ka pamenta. Klem ka jing yarap jang me ko try, klem ka jing don rengkat jang me ko try, ngin namla ban le ai. Klem ka jing don rengkat jang me ko try, ngin salong kita kipatlot. Ngin salong kita kibasuai, ban ngin sahab hakajing pensyoy jang usai tan. Henry, dakajing don rengkat jang me, dakajing batin lenti jang me, ngin la ban yai puson, ngin la ban yai don rengkat bat me ha kane kajing pisa jang me hakakper ket semani. Yarap yang ikut rai, bah ngin la ban don rengkat bat me. Bangin la ban buat ya kanuksa kapa mela bu kapa mela pen I halor jangi iwei pa iwei. Tungin yikerpat ya utrai baun wan hapo ki donut jangi baun wan hapo ki mensim jangi ha ki jingmut ki jing perkat jangi ba ai ba u Jesu unlong uken rat ai ba u Jesu unlong uken rat na kabenta jangi ha kene kapur. Ini puson menta siapang kajing sya shitom kabau Jesu usya na kabenta jangi iwei pa iwei. Kaladai kapor yangi bangin puson mahadu kanu kajing I jang Jesu kalong sisya kata kabakrau ha kaba ula pisa ula sya shitom badru ula yap halor kading pena na kabenta jangi iwei pa iwei. Kane kadai kata kajing I kabakrau kabau Jesu la aiti na kabenta jangi. Habang ipay yaw Jesu ngiyo I ya kata kajing I kabakrau tam. Ha kaba mauhi dalade ula aiti la kajam kajing iem na kabenta jangi iwei pa iwei. Ngin ya puson menta ngin ya ngap jar pan ngin ya duwai jar jar. Ngin bu ya kajing temu jangi baro akhmat jong ublay.